Kohanmen kopara ha u Jesus Christ menta kesngi aga gospel kamtame kalain kebenengkong kebangi pule bat bangilios ngau u Jesus ong ngalawan ban wiang ding ya keperthei bat ketno ngadakwa bakan kelang bonsin ngi yos ngau bat ngi puson bat ngilapule ha ga jingtho bakut ha ka kitab jong u prophet Isaiah kalanong keba kendai kalain keba hanreu ngios ngau ba u prophet Isaiah uang bau Jisu udai usim jong ka jingsuk om dei tang usim hanrei udai unong ai buit bat baha ublei ubadon bor bat ukpa bom jukut kane kebangi lap bat kebangi puli bat ngipusan bat ngipdiang ha ka jing em ga jungi u Jisu udai unong ai buit babha u Jisu udai ublei badan bor u Jisu udai ukpa u hanmen upara jungi ubom jukut bat udai shisha em jong ka jingsuk kane ka bangi pediang ha ka jing em ka junga ka jungpi kane ka bangi dua ya khmat jung Jisu habadan ka jing ya pai ka jing ya pra habadan ka thma ha ka prathai lane ha ka no ka jaka lana ne don ka jing bom snuthu jimut hapadeng jungi ngiduai hakmadu Jisu bawan ra jingsuk namaru dayus em jong ga jingsuk bad habang ngiduai hakmad jung Jisu ngipani kata ga jingsuk klempep wan ra ika jingsuk namar udai utau nong aibuj ubabaha udai utau kpa jungi hanrei mentakas ngipat ngiyos ngeo bat ngiyo ibo Jisu uang banu keren kongpong ya ke ke bamangi nginget lane ke bamangi ngiduai hikmat jung u bangi nyau yu kumutaus em jong ke jingsuk pen ban ukren menta kesngi ngawan ban wiang ding ya ke perthei bat katno ngakwa ban kelang ya ka ke ken kene ka ding ke bautrai Jisu ukren ha ke gospel menta kesngi ko hanmen ko para ngi haban snuthu kane ka ding ka bau Jisu wan ra ha kane ka perthei lane ha ka jing im ka junga ka jungpi lane ha ka ying ka sem ka junga ka jungpi kam dei ka ta ka ding ka bab thang du no lane ka penjulor ya ka ying ka sem ka junga ka jungpi ka bab penjulor ya kane ka perthei kam dei kum ka to ka ding ka ba ula thang ha ka nongba Sodom bat Gomera hanrei ka ding jong ka jing it kading jong ka jing snutho kading jong ka jinget bat kading jong ka jing shania ka jing IT highway kane kadai kata kading ka bau Jisu ukren ha ka gospel bamenta kasngi ni ha basnutho sachesin ngong kamdei ka to kading ka bau trayu blei uthang no ya ka Sodom bat Gomera kamdei kata kading hanrei kadai kading jong ka jinget kading jong ka jing snutho kading jong ka jinget bat kading jong ka jing shania ka jing IT ka jing yolong ko wei hapo ka ying ka sem ka junga ka jungpi ko hanmen ko para ngitip menta ngi im ha kane ka juk bat ka perthei ka badap da ki jing snu baharukom mangaban mapi ngis ngau tenat ban IT yaladi ban ngis ngau ban penmuja yala ka jong ka jingmut ka jing perkat ha ka jing long jong ka ka perthei manga mapi ngis ngau hun habang iyo ya ka ka perthei hanrei trai kwa yang abade pi ba manga mapi ngin sim lane ngin penlong yalade ki breu jong ka ka perthei den mata ka daw habau Jisu wan ra ka jing ik jingu hapdeng jong ka jing long breu jungi hapdeng jong ka jing long breu bangi IT yalade ha ka jing long jong ka ka perthei ki bapen muja ya ka jing mur ka jing perkhat ka jungi ki bapen sngu bha ya ki khmat ka jungi ki bapen hun ya ka do ka jonga ka jungpi habau Jisu wan ra ya kata ka jing ik lane kata ka ba pen uba kajinget ke bau khod yang ni ban yaj hakalanti ke babha ngi mesngau tenat ya kata ka sur ke bau trai ukren lane ka sur ke ba mu u khod yang ni ban yaj hakalanti jong ka jing ek
Ngim sngop tenat ban pediang ya kane kalanti ka babha. Kalanti ka basyai ka ba Chris u hikai ngi lane u ai ngi. Ngi pat ngi sngop tenat ya ke jinglong jong kane ka pertai. Ke jing sngop baha jong kane ka pertai. Ke jing muja jong kane ka pertai. Dei mata kadau ngi kan tait no ya ke jing hikai jong u ya ke jing it. Ngi bo jingai ya lade na ke jing it ke jing u. Ngi sim ngi ya hakalanti jong ke jing sngop baha. Kanekin kabawan ra ka jing ya pait ke jing ya pra. Kanekin kabawan ra ya kata ke jing klumar ha ka jing em jonga bat ke jing ya dei badu blai. Ha ka jing em jongi ha ka jing ya dei jongi. Syikurim, syikun syikti, lani hakaim lang kasalang. Don kibreu, kibayaj hakalanti jong kajing ej, kinsa iyo ya kata kajing suk. Don kibreu kibapediang ya kajing long jong kana kapertei. Kiduno ya kata kajing suk kabau kres uan banra na kabanta jongi. Kaneken kabapen paj penpra ya ngi, kaneken kabapen ya jengai ngi badu blai. Hanrei Jisu ang mentakas ngi ngawan ban ai kene ke jing ej om ban pan pait ban praya pi hanrei kene ke jing ej ke ban khot ya pi ban ya long ka wei ha ba baro ngi pediang ya kene ke jing ej ke jong blei ha ba baro ngi pediang ya kene ke jing snutho iwe ya iwe ha ba manga ma pi ngi pediang ya kene ke jing ej ke bau blei u blapsu ha ka jing mut ka jing perkhat ha ka donot ke jingi lane ya kata ka jing shania iwe ya iwe Kelampap kajing ya paj kajing ya pra kadu no kajing ya kelumar jengmut kadu no hanrei kajing ilong kawe ha kajing im Kristen kawan pura kane kaba ujisu ukwa ban hikai yang abadepi kane kadai kata kajing kading kaba ujisu wanra ha kajing im kajungi ha ka im lang kasalang kajungi ha kabalang kajungi ngiyoi ujisu haga gospel jung Lukas kalanong bakat sau ngi pule ban ngi lapusan bonsen ujisu ang kitu kibreu ki bom tre ban kit lane ban ba yala ka jong kading pna kimlong ki babet ban long kinong bot jonga ujisu hikai sha yang abadepi ladangi kwa ban long kibreu ki jungu ladangi kwa ban bot yo jisu ladangi kwa ban yo ya kene ka jing i jong ujisu ladang ikwa banyo ya kata ding kabau Jisu Quran aga gospel mamenta kesngi ngidei ban kloy ban long kita kibakit kibaba ya gading pna kabau kres ula ayengi kai kata gading pna kabau kres Ukraine kadai ka jinglong Kristen ka junga ka jungpi kadai ka jingim Kristen ka junga ka jungpi kadai ka jingim ka bamangi ngidei banyaj hakalanti jong ka jingit hakalanti jong ka jing shisha hakalanti jong ka jing smutu wei yai wei pat hakalanti jong ka jingej bat ka jing shania bat ka jing IT lade how blay kanai kadai kata ka ding pna ka ba ukres ukwa yangi ban bang ujisu klamdon kata ka compromise yangi ladangi kwa banyo ka jing suk ton nai kit ka ding pna ka jung PM hanrei ujisu krenshai lada pikwa banyo ka ka jing suk ka junga klempep pedai ban kit pedai ban ba bat pedai ban yaj hakalanti ka ba manga ngalahi kai pi kane ka ba ujisu ukrenshai ko hanmen ko para dei mata ka daw manga ban mapi kom ki kon Kristen ngidei ban snut ho aka jing em ka jungi kumbang la puli menta ka sngi ha ka jing pulai ka ba ar naka sithi shaki Hebrew katong ka junga ka jungpi kadei ban mare hadu bapoi lane hadu bokut kata ka jaka kai kata katong ka bamangingi mare kadai ka jing suk beneng kadai ka jing kurku ka jumblei kadai ka jing ai ka jongublei ngi haban mare ko hanmen ko para rengkat da ka jingkit ka jing ba jungi ya kane ka ding pna rengkat ka jing pediang jungi ya kata ka ding jong ka jing kading jong ka jing snuto kading jong ka jing bat kading jong ka jing long ka wei ka ba Chris lai kai yang abadepi don ka wei ka jing ong ha ka tin nong wei eyes on Jesus heart
on fire, feet on the ground. Ki khmat jong abat jong pi, ki dei ban pet ngong yau Jisu, ngi dei ban pet ngong tang yau Jisu. Lada ki khmat jong abat jong pi, ki pet no shaway, klempep ngi du no ya kata katong kamamangi ngi yai. Lada kadanot ka jong aga jong pi, ka klem don kata ka ding jong ka jing it, lene ka ding jong ka jing it, ka ding jong ka jing snuto, ka ding ka jong ka jing shania, ngin sadu no ya kata kelenti yat ka jungi lane kata katong kabamangi ngi mare syakmat. Lada manga mapi ki kejat jungi kim syem yu lane kim syem don ha kata kelenti kabau terang lapan i yengi ha kelenti jong ka jing it. Lada ki kejat jungi klem yat ha kata kelenti jong ka jing snutu. Lada ki kejat jungi kim syem yat ha kata kelenti jong ka jing it. Lane ka jing syania klempep kin ya lambak la yangi shaway bat ngi duno ya kata katong kabamangi ngi mare ko hanmen ko para dein mata kadau menta kesngi to ken ngin pen kan mau yeladi ya kine ki bau kris uhika yangi ki khman junga ba jungpi ki dei ban pe ngong ya ujisu belawan ra ya kata ke jing it ha ke jing im ke jungi hapok ka ying ka sem ka jungi ha ka im lang ka salang ha ka balang ka jungi. Kada nod ka junga ka jungpi kada bandap da kata kabor jong utrai kabor jong mensim bakut kenang bamangi kenang bakada nod ka jungi kandap da ka jing it ai bagi kijat jungi man ka khlemat man ka por kin yu troj ha kalenti ka bau trai ulahi kai lanai kalenti ka bau trai hi dalade uyai lada mangingi ya hakine kalenti ko hanmen ko para lada mangama pi ngi IT ka donor ko jungi hau Chris hau try lada mangama pi ngi pe dingong yau Jisu ubalahi kayangi ubalayangi kane ka jing it klempep ngin poi hakata katong ka bamangi don kum ki Kristan den matagrau hakane kesngi ngi duai ai bo Chris bolwan ra ya kane ka ding om ban pen pat ban pen pra om ban pen sakma yang abadi pi hanrei ai ba kata ka ding ka bau Chris wan ra ka ding jong ka jing it ka ding jong ka jing snutu ka ding jong ka jing it ka ding jong ka jing shania ka jing IT la de hau Chris ka nang klang ha ka donot ka junga ka jungpi knang ba ka ying ka sem jungi kan long ka wei knang ba ka im lang ka salang ka jungi ka long ka wei knang ba ka balang jungi ka nang roy ka nang par but ginang laban ai buram yo Chris and yo Jesus Christ.